Mynhynne mynstep ka 25 tarik u Nailar 2020, ki dukan kiba shipor ba la shna da ki paidbah kiba die jhur bad kiwei kiwei de ki mar ki la shah pynpra kynsan ha ki briew kiba la suba ba ki dei ki briew jong ka Shillong Cantonment Board. Kine ki dei ki dukan kiba don ha ki bynta jong ka Them Bijoy ba la shong die jhur shipor da ki paidbah na kylleng kylleng ki jaka jong ka Ri Khasi Jaiñtia, kiba ju im ban die ha ki madan jong ka Ïewduh, Khyndailad bad kiwei kiwei de ki jaka. Kine ki nongdie ki la ïathuh ba ki la shong die jingdie ha katei ka jaka naduh ba la khang ïa ka Ïewduh lane naduh ba sdang ïa ka lockdown, bad ym shym don mano mano ba bthah ïa ki ba kin ym shong die jingdie ha katei ka jaka. Hynrei hynne mynstep ynda ki mut ban wan shong die jingdie, ki la lah pynban ba ki dukan kiba shu ker dara da ki plastik ki don katto katne kiba shah pynpra noh. Haba la ai skhem ngi shong skhem. Haba la ai ngi hap sdang dara ban lait noh slap noh sia. Temporary. Haba da klap li li ka ïoh ka hat ngim wan hi ra shi. Ngim wan hi ra shi. Ynda wan ma ngi mynta mynsngi te la long kumne ka ïa ong ngi sia ba la wan pynpra sia, ko phai shkeng ïa ko. Ngi shong ngi leit shi ai ka.